Ki Riewkhuid trong ka Balang Katholik. Menta hakani ka durki, ginya ngap syapang ka wei ka Riewkhuid trong ka Balang. Kabang yatip kerteng kum ka Sister Maria Faustina Bakhuid. Ya ka Sister Maria Faustina Kowalska, lakha haka arpusan turik unailar, snam khat khandai spa san. Haklokovi, Poland. Haka long yeng trong Ustanislo Kowalska, bat ka Mariana Kowalska. Ka long yeng trong ka day ka long yeng nong rep baduk, bat bariu blay. Ka day ka balay, na ki shipongot ki khun trong ki. Tang hadin arsni balakaya ka, kalayo ya ka baptisma, haka arpunyo turik unailar, trong usnam kat khandai spa san, hasin Casimir Church, Swinies Varki, Poland. Bala ay kerteng ya ka, da ka Helena Kowalska. Kala priang ya ka communion beningkong, ha usnam kat khandai spa kat sa. Haba kala dap khandai snam karta. Pat haba kala yo priang ya ka communion beningkong, kala sngotu ya ka cingdon ha ka klimat bas ngohun ka bamla ban batai shu nama ublay ulawan syong hapo do nut jongka. Ha usnam kat khandai spa arhuwe, kala yo priang ya ka sakramen jingpen skem. Haba kala dap kat nyos nam karta. Kala yo sngo ningkong ya ka jingkot jong ublay ban long riunyam, ha ka por baka dangdon tang nyos nam karta. Kat ba ka danglit shim binta, ha ka jingmani sakramen ban mani ya ujisu ha ka sakramen Bakhuid tam keduan. Hadin bakala pendap ya ka jinglit puli ka balingkot tang kumbalai snam. Haba kala dap kat sansnam karta ai ka Helena kala kerpat ya lagi kemeki kepa ban sya ya ka pakan litsa no syakon ben. Henry kila kintat ya ka jing kerpat jongka namar ka jingduk bat kidang don kam ya ka bakan yarap lem ha ka ki ka kamai ban pendap lem ya ki jingdon kam haye. Haba kala dap kumba khandrus nami yahi ka Helena kala sagye no ban pensngau ya ka jingtrang ban litsa kon ben. Bat kala letray keleng tu jaga, bat kisor kanong tray kam yeng, ha ki long yeng jong ki babit babiak. Kanang ban pendap, bat kershan ya ki jingdon kam shimet, bat jong ka yeng jong ka. Ka jing bomyo jingbit, ban litsa syokon ben na lagi kemeki kepa jong ka. Kalapin gendu jing ha ka jing im mensim jong ka. Bat ka Helena kala persang kat balak ban penkelet ya ka ni ka sur bayai khot ya ka ban long riuniam. Dagi jing penbernya babunjat. Henry kala yathu baka jing haye jong ublay ka klain bor hadu kata-kata pat kala job ha ka mensim jong ka. Day ha usnam kat khandai spa arphusau. Kat ba ka Helena batla ka para ka bakirteng ka Natalia kidang yashim binta ha ka jing yashat haluts. Kala yo ipaw ya ujisu basha shitom ubayeng hachan jongka bat uong yaka. Sakan no ngan yai ap yapi bat hadu lanu pin ai chubab yanga. Kani ka jingjia kala pin kurmar ya ka mensim jongka. Pat kala mino na tajaka bayashat ban let rung ha ka yeng mani cathedral ka badon hajan. Pat day hangta kala yo sngo ba ujisu ula ong yaka pakan let yo siya ka way pat ka jaka ka bakirteng ka warso bakan let rung sa konben hangta.
kala lek pai shala yingsa kabadon haluts bat kala yatu ya kabalaja hala kapara bat kala mi bak ban lek na luts shaworso tang bat ka sopti bakapong bat klem da pentip shala kikmi kikpa hadin bakala poi haworso kala dap da ka cingting bat kam tip shu kumnu bakan lek kala ino shadin ya ki cingdon cingem bakadon ki briu ki baka itu bat haworso kala poi klem tip shu saka bakan lek namar ka cingru belai jongka ha kamaria ka Helena kala duai bat kala kirpat ya kamaria bakan ya lam lenti ya ka bat kala yosu ya ka sur ka baong ya ka ban let sya ka wei ka shnong rit ka badon hajat bat hangta kan syam ya ka jakasa na ka benta kami ka Helena kala le kumta bat kala syam thik kumbala ya thu da ka kami chung ublay ha ka step babut kala let syam benta ha ka mas Bakhuid ha ka ying mani St. James Church ha Warsaw bat hangni kala duai panyo chingsha shushu na ublay syapang kamon jong u bat kala yosngo ya ka sur ka baong ya ka ban lek ya kendu ya ulindo jong kata ka parish bat ya thulut ha u ya baro ka balajia bat un yarap ya ka bat ya ka ka ba ka day ban lek ulindo ulas ngablut ya ka ba ka Helena kala ya thu bat ula ai chimut ya ka Bashipor kan letsa ha ka longhing jong ka wei ka kintay rublay ka ba kerteng ka Aldona Lipsico kat ba ka dangwat ya ka konben bakan yo letsa ka Helena kalasa ha ka longhing jong ka ni ka kintay rublay hadu bakan da yo ban letsa ha konben ha ka por badang sa ha ka ying jong ka ni ka kintay rublay ka Helena kala litwat bun tali ki konben bakan yo litsa Henry ini ki konben kim shim la pediang ya ka bat kani kala penlong ya ka bansha ban kia da ka ching ngosi bat kala kerpat yu jisu ba un om ino ya ka marwe ha ka ba khadu ka wei ka konben jong ka chinga sulok Congregation of the Sisters of Our Lady of Mercy kala pediang ya ka halor ka wei ka gendon ba ka day ban tiphi ya ka chinglut chingsep na ka benta ka riam reunion ka Helena kala sabiang sa kumba shis nam tam bat kata ka kintay rublay bat ha unay lar shitarik snam kat kandai spa arposan kala legrung ha ka konben jong ka chiya selok Congregation of the Sisters of Our Lady of Mercy ha Warsaw ha uyayong lai poterik snam khat khandai spa arpon riu kala yo pong ya ka riam riu niam bat kala shim ya ka kerteng riu niam da ka kerteng Sister Maria Faustina of the Blessed Sacrament ka Sister Maria Faustina kala shim ya ka chingsmai baningkong ha uyayong lai poterik snam khat khandai spa arpo pra haba kaladap arpo arsnam karta kikme kikpa jong karu kila don lang
ban saki ya ka ne ka sngi bakrau jong ka ching pendep jong ka ya ka sur khot ublei sha ka ching long riu niam pat ha u chimang shitarik snem khat kendai spa lai phulai kala pendep ya ka ching smai bakhandu ka sister Faustina kala don lang pat ka ching ya sulok Congregation of the Sisters of Our Lady of Mercy hadu khatlai snem bat kala sa hagi convent baper jong kane ke chia slok bat kala penlut bon snem hagi convent ki bahak Greco lok bat Venus dei kat ba kadang sa hakaway na ka yeng reunion jong ka kabadon ha blok Poland kalayo ipaw ya ujisu ha urimpang arpo arterik snem khat khandai spa lai phuwe ha kadur jong ka chingis nei blei ka ba ngitip menta ujisu ura ya ka kti kamon kumbakir khu ya ka kti kadiang ubo ashadem pat na shadem jong u kersoi art ligi chat chingsha rong li chungum bat rong sao hakane ke chingyo ipao ujisu ula hukum yaka bandro bat airong yaka dur chonga chingis nei blei kabaya suriem yaka dur chongu kumba layo i bat banbu chingsoi hatrai kadur taki kintin jisu Lashania Hami Namar ba ka sister Faustina kamnang bandro bat airong dur dalade kalapan chinyarap naki sister jong ka chinya sulok jongka bat naki nong ngap pla jongka Henry dei tat hadu bandapoi usnem khat kandai spa lai phusao lasdang ya ka chindro bat airong ya ka dur jong ka ching isin ay blay hadin baladab dro bat airong ya ka dur jong ka ching isin ay blay ka sister Faustina kala sngow si bat kala lek banya thu hau jisu manukeng ubala bandro bat airong itanat kumba melong bat ujisu ulat cuba baka Om day ha ka ching itinat ki rong ne ka ching chila ki brut ay rong ba ka ching kraw chong ka ne ka dur ka pao Henry ha ka ching ay chonga ha ubenay nailor snem khat khandai spa lai phusan ha Vilnius Poland ujisu ula pao haka bat ula hikayaka ya ka ching duai ka pansngat chong ka ching isin ay blay kani kalachia hadin ba kayo ipaw ya uangel ubamut ban pinchot ya ka nongba bat ka ching duai chong ka sister Faustina daki kintin chong ka pansngat ching isin ay blay kala pinsa nga no ya uangel ban pinchot ya ka nongba Haka chingpao ujisu haka sister Faustina kabalachia ha urisao snem khat khandai spa lai punyo ha Greco Poland ujisu ulap tha yaka shapang ka kinta jong ka ching isin ay bakrao kapor lai bache no phai sngi pat ula ong yaka bakan pengam ya late haka chingsha shitom chong u ha kata ka kinta man la kasngi ujisu haman ki chingpao chong u ha ka sister Faustina ulapin pao ba uda thrang dik dik ban rakhe burong ya kasngi utrai beningkong hadin kasngi utrai paskha kum kasngi utrai ching isin e blay da kabalang salon sa ka sister Faustina kalasdang banbu chingtho yaki chingya lenti
kacing im mensem jongka. Gijing ya keren jongka pat ujisu, bat ya gijing penpau ujisu, syapang kacing isnei blay. Nadu usnam kat kendai spa lai posau. Hadin kacing pta na unong ngap pla jongka. Father Michael Supoko. Kala ai kerteng ya kane kacing bu jingtho jongka. Milo searchi bose vi dosi muje. Ha kakten polish. Kabadon ya kacing mut. Kacing isin e blay ha kamensem jonga. Ha kakten kasi. Kala tho ya kane kacing bu jingtho jongka. Dala kikti hakin rew teli ki notebook. Ha urisau santarik snem khat kendai spa lai popra. Ka sister Faustina kalaklat no. Hadin bakaladap lai polai snem karta. Ha Greco Poland. Bat kalayo nam kum ka sister kabala ibha. Ha kacing im mensem, bat kabaladon kacing yadai bacan, bat ublay. Kanam jong kacing long khut jong ka, kalap riang keleng, bat ha kacu kopor, kacing ru blay, ha kacing isi e blay ru, kalap riang lang keleng, bat lingba kacing yasa jong ka, ublay ulathe. Kicing ai babut. Hagis nem kat kendai spa hin riu po san. Hadu kat kendai spa hin riu po hin yo. Las dang ya kacing pen kre. Pan kintiu ya ka sister Faustina. Sha ka kerdan Riewkhuid. Ha uyayong kat pratarik snem kat kendai spa kendai po lai. La kintiu kerdan balakirku. Ya ka sister Faustina de upuk John Paul baar Bakhuid. Badha uyayong lai potarik snam ar hajar la kintiu kerdan Riewkhuid ya ka sister Faustina da upuk John Paul baar Bakhuid. Ka Balang kalabu ya ka santarik ubenai risau kum ka sngiburam jong ka sister Maria Faustina Kowalska Bakhuid. Kabadeiru kalingko snem sniyap jongka. Ya ka sister Maria Faustina Kowalska Bakhuid la aina kum ka apostol jong ka ching isnei blay. Kanong pinpriang ya ka kubor jong ka ching isnei blay. Bat ka secretary jong ka ching isnei blay. La ai namru ya ka sister Maria Faustina Bakhuid kum kanong da bat nong yasai jong kaching isin e blay bat jong kaching le riu blay ha kaching isin e blay ka khubor jong kaching isin e blay kalong kabadon kambha ha kane kachuk balashlay dai kaching sniu blay bat namar kata da ka babut ya ka nuksa jong ka sister Maria Faustina Bakhuid ngin yai ka pat ya ka chingis nei ublay da ki chu ki kintin ki ba ublay hi ula hikai ha ka sister Maria Faustina Bakhuid na ka benta ya lade bat ya ka perthei baro kowe tu ngin kirpat ya ka sister Maria Faustina Bakhuid banduai bat ya side lem na kabenta chungi khnang bangiru nginlong kinong penpriang ya ka chingi snai blay ha ka ne ka perthei bangi im da ki ktin bat ki kam bat da ki chingduai chungi ko sister Maria Faustina Kowalska Bakhuid tudwai na kabenta chungi ko sister Maria Faustina Kowalska Bakhuid tudwai na kabenta chungi ko sister Maria Faustina Kowalska Bakhuid tudwai nakabenta chungi.
jing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh kawe Namar kajing shashi tomba korbit satjonggu tu isine yangi Badia kaperte baroh